Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam tagasni. Ka UDP but ka HSPDP ha ka Shatri jong ka Regional Democratic Alliance RDA kalapyang sobha ya ukertong jong ka RDA na kabenta ka election sa ka Lok Sabha na ka first ST Shillong ST Parliamentary Constituency o Robert June Kharjarin ha office tray kam jong ka UDP menahaka arpulai trek ukalaling kon arhajar arpausaw. Ha ka jingyalang kabalalong ha ka office jong ka UDP ha Bomfile Road Light Mkra Shillong unong yalam ka RDA uba medba lingdo bat uba KP Pangyang President ka Seng Hill State People Democratic Party haringkat kinongkit kam jong ki R Party. Uba Robert June Kharjarin ulong kertong jong ka RDA ban yakun ya ka election MP persya uba Vincent H. Pala jong ka Seng Congress haki benai banwan. Kum ka jingpriang buram yu da ka RDA ban sedang ya ka jingyalap election launching of the campaign na benta ka election MP arhajar arphosaw kanong ka linti baningkong ya utay ukertong. Ubla ka kamseng bahalang banet ngamno siya ka pungsan pertay. Na kaliang uba medba lingdo chairman RDA ulakit bokit riang ya uba Kharjarin ba unyo ya ka jingjam. Kibalay jingkran yu ba KP Pangyang President ka HSPDP bat ukertong bayamon lang. Ngalong tang ukun swet ukun rangli bom samladan ya kanu ka polkal bangraw taying olsem kani kapan pau sai baga jingjit ke jong pi yanga kapan pau sya kaparthai hi barakoi ba phidei ki party ki babu Ahmad ya uduk usuk ya rangli ujuki ukun swet batang suyo watang ya kani ka platform watang banyo ya kani ka burom kalade ke jingjop chisha bat ngakula rapi kumba pi pelabu Ahmad yo beduk yo basuk yo kun rangli ki ngan continue ya kani ka mission jong pi banbu Ahmad ya ki kun swet ya ki kun rangli ya ki briu ki beduk ya ki basuk ladangan along kumba MP jong ka Shillong Parliamentary Constituency bila pensong long rim nanga lesi kumunong elam jong kisen balang bangan siem ya kene kalongkor ka pemerintah kinong elam sem balang barobor ngidai kinong kentok ki jong pi ngidai kinong ben ki jong pi ngidai ru kinong peni bat kinong trilang bat pi ka jingjip jong pi le se do breu na kisen balang banwan sya kane ka benta Banmi khmat na benta jong pi sya kan election kapan pau sai ba pi so tanat ba pi jet kita ki breu ki ba ai kata ka constructive opinion na ka wei ka por sya wei ka por la ki seng balang ki jongi na ka buram ngim don rangkat ba pi menta ba no pat ngin le nam ne khmat le sei pi pen syong long rim nga le se kumwei na ki syakri barit jong ka balang Banyakit ya ba ya kan galongkor kaniru ka penpau ya commitment ke jongpi babi kwa banyat nang ni syakman hakalenti bo blek trai kadrat nong bo nong thau bat kinong syakri jong ka balang kinadon benta ha ka imlang ka salang kindon benta ha ka sanses khadar ban pen khut ban pen pha ban pen janai ka kuble shibon ne phiki nong elam jong baro atli ki party ki bala ibit yana ban kit ya kan galongkor bat ngai pi ka commitment balang ba kini ki live na item ki bangin sayat ka campaign ngan aya ka 100% ka ba mga ngadan bat nga kibilenti la da mga harangkat bat pi gina try sitom ha kan ka election gin yo khay yo so jong ka jingjo ngalawai tang kawai garai ban Ahmad jong pi kinoelam ngala dabong pangam kwa ban jon ha ka politik bat ka sin ningkong ka jong nga banga keren lang ba kumunong san hima bangan ben yang kentho ye ki wei ngam kwa banele ya kan election da ka ba kadau ye ki jingduna jong ki wei ngam kwa ban pen tho bre yano re ka wei ka bangalarai jumut ban ngasotanat ya ka ba mapi pila kersan kalong banginia sya kan election da ka ba tarwa ye ki mat ye ki jura jong ka jat nru ka jong i ba jong ba parari baik ngakwa ban kersai Baga jait benriu henyo trep henyo skum ke jongi kan sei tangwei ubriu uban mi khmat syaka doror ba syaka parliament ladangi pensyong nongrim
banjit yo tau nong me khamat na ka jing bang jong ki jing ruai ladang i pensyong na nong rim banjit yo nong me khamat da ka jing ngo niam da ka jing ngo than da ka jing ngo bahi ngasem ngila bakala na du pasanang Nasyo tenat bersngap ya sibun ki jing ruai bang ki pok ki reng ki nong ruai bakinang la ban kentiu ya ki jing ruai ki babang hakajak meru jongi hamrei kapor banjit election kade kapor bangin person rim daki mat bat kijura bagi jing terwa ka jonga sapi kelong ko perarabi ngin ya pai saki mat saki jura ki bomangi kum ka jai penriu ni hap ban kit nang ne sakmat ban pen sneu sador warba sa parlimen om de tam ki India bakan sngap ka perthei hi bar ka wei ki hap ban pai khmat sangi kay ka bakajay penru ko jongi ka terwa sa kapartay kay ka bakajay penru ko jongi ka terwa sa ka peace and security jong kapartay hi barakaway ni ha ban perkhat sanibha haswa bangin rai keu bottom mayu bangin press akan digapor ko mta kadi kapor bangi ha ban penkentang ya lade kadi kapor ka bangi ha ban perkhat ba so ban rai para ribeik ngesat yoi man kapor baile MP election kadang kadon au kalong ka baduna do kata-kata lese kalaban day kadaw bangim sutu ba ya kajing koridor jong ka bor jong MP la ni kajing koridor jong ka bor jong ka parlimen bun na pedeng jongi nyim sutu ba wat ya kajing koridor jong ka but para beit ngania thu MP bakani ka hok ka bamanga ma phi mentang yo banjit ya kinom mikmat kam sem la day ka bangi sio